don ganu ka jingjia to marmar hi nagaliang jong nagaliang marmar hi nagaliang ki ki la pun ke naspo negrim hostel te kumbolong mata nagaliang ki dan po jing sumar ti nagaliang jong nga pha yaga jing ai khublei kitbok kaduyang nagaliang jong ki ka long bakin yo ka met ka ka kya kham kloi ti haju ko poru ngasgo ko long nagaliang jong ban kerpar ka long yaw video jong ka bolai ni ko ba sa ti kanu ba ji ko ne ban don ta kan ne ban tawa ne ko ito haka bedi ba kani ka jingjia namar ba nagaliang jong kinong song snong di ba song sini siya po kan makani ka ni ka dong kan ka snong hap maguro omsing ti nagaliang jong kinong song snong di ba song sa kani jaka te gidan gi parlok ro gi ya trayak tam ya trayak talang ban nga nagaliang jong ki la pentip haka bedi ba kani ka jingjia ito ya bedi ba kani jingjia hi long masun pentip nagaliang jong ki nong song snong